Hublay jan meet yapi baro iwe puwe sashi sen hani kapor kwa ban shim ni kalat ban pedang sngop ha yapi baro kiba pej kiba snap yikanika gajing sam ni gaji kren kejong iling ba kanika YouTube channel ngangai ba ublay undon kalam ban ngi kat bangi snap ka bangi pej kna bangi la ban yo gajing kurku baga jing snap ke chongi ye kani ka YouTube kan kanam long ka ban len ai re kan wan ra jing man toy yanga bat ye pi na kwa ban pedang sngop haru e kini kinong shim ban ta ha ka ban ya sam ya ktin nge jong blai ka ban pen shai yanga bat ya pi we we kwa ban pedang sngop ha ya Sir Loving Son bayan Shimanta bangi but Pastor K Lamare but Sir Nyoboru kini kini Shimanta na kwa do ipi ba pen duai na mata ka jongki ke ba ki Shimanta ka banya sam ai ba ublay in kren naki shangi baro iwe piwe but shwa bangi lai no sha chingli ka baning kong tuin padam kli ka jing duai tung duai ko pa jing bahab nang sai sen chwa ning ko por ni wan hak mat ka jong me ban duai na mata ka jongi kat ba ngin penlut ikipor ban yo snoi ya ka khubor leng ba shakri ki jong me ki ban ya sam yangi we to min kren hakini ki shakri ki jong me ki ban ya sam yangi but ai ba ngin smooth ho ha khna bang la ban kham janel de shame snowon mark try ka jing duai jing no pop ngo mi dam ka tang jong chi snap nem amen te matangi late no sa ngi late no sa ka jingkli ka ba ningkong ka ba ngadon kani ka jingkli ka ba ngkli ya i ba Loving Son ka pran kani jingkli kong kamut ayu da ka ba ong ka jing ya long ka way how Chris ba Loving Son jubab lam ngani ka jingkli Blay shibun naga benda ka tuga jing kali ka ba phil ayanga ngakwa ban na yo blay naga benda ko ngani kalan bang yo ban ya pule ya kini ki jingkali baru ban jubab ya ki bala ay hangi ha ka bede bat ka tuga jingkali ka banang kong ka bala kali yanga kamut ayu ba ka jing ya tali lane ka jing long ka we how Chris ka jing ya tali lane ka jing long ka we how Chris kamut ba ngilong kawe hakamet jong ka jing ya shakri ya ka kam ka jong utrai kampel lang ilong nakano ka jai ka kencha nakano ka long jeng nakano ka jaka niwan henry ngibu ya kita ka jong ya pier jong ka do baro ban ngi page sha ka jing ya tali kaba hau Jesus Christ upol ong syaar kinong korin kelanong basan kada bakhanyo ba unu nuru u bala long hau Chris ula long jing thao ki bat thamai ta kita ki jing thao ki bat thamai ki ya wan lang ban ya so da ka wei ka jing prakhat ban bu ya ke baro ki jing appear chong ka jing mut bakan jabriel ban ngi kloi ban ya tray lang ba cái chuyện làm cái chồng mình sim mà khui haka kam shakri kam tam bạn bangin ya kan tiêu iwe cái này cái chuyện mud cái bạc Indian trong cái chuyện long ka way how Chris changi Blay shibun ba Loving ka to ka jing jubab ka jong pi hoi ka jing long ka way Chris ka de ban long ka way ka jing shakri how try klong ba so tanat kita ka jing juba ka ba pi ai but mentang in late no sha ka jing kli ka ba ar ka jing kli ka ban clear pastor ke la made ka jing kli ka bang kumno ngila ban yo ye ka ta ka jing long ka way how Chris kumno ngila ban yo ye ka ta ka jing long ka way how Chris ngok ha ban jubab lam ni ka jing kli Blay shibun ni kene ka jingkali ka ba phila ai nga ka jubab jonga kalong naga tin ka jong blay ka bingla ban sham gospel yonis khat san kala nong record ka basan
kebau Jisu ong manga ngalong udeng so wain mapi kitana kebeta kadu jong negeri khot ka ong naba lem manga phimla le a ruem takamut ngisngau tu agne klem kurisi dalele ngimla banle a ruem yeke kumta hangne ngidon kam ban sno tang hau Jisu nangta ka city of Paul cha ki Philippi sa kula nong khot ka bakhat lai hangne ka ong ngala banle iki baro lengba ukures ubo bachai boringa nangta nengkong korin lai khandai namar ngi long kiba ya trailem ba duble kumta knang bangila ban ya long chitali haka met ke jong Jisu Christ ngide ban sno hau Jisu man kesngi haka jingim ke jongi knang bangila ban ya long chitali haki eki benta jong ke jingim ke jongi mat kham tam haka kam jong ke jing penim jong Jisu Christ kublai shibon Kublai shibon pastor yaitu kajing jubab lang pastanat bangin day ban sno hau Jisu man lakasni te kelang pastanat sha te mentangin let na sha kajing kli ka balai ka ban kli ya iser nyobor kajing kli ka bang ki ai kajing mentoy ki ban mi na kajing long ka way hau Chris kelang kajing kli ka pastanat ki ai ki jing mentoy ki ban mi na kajing long ka way hau Chris sernya bors ngabangan jubab lam ini jingkli Kublai shibon ya kena kejingkeli hoi ngilak ban jubab ya shibon teli kimat ha kena kebenta kejimentoi kebangiyo kebenin kong hinga sengamarwe ya keba ujis kres lamap ya kipop kijonga man la kapor habang apan map ujis kres umap ikipop kijonga ta keba ar kejing im balapen im na kejing penjot jong ubaman nata kebalai kejing kejong ublai kejing ai kejong ublai da kebau lapa ya kon jong Jisu Christ ban syaya halor gading pena nangta kidon chuchu kejing mento ya kiba ngi kum kita ki kon kejong ublai ya keba kakten kejong ublai kala pensya ya kane ba ngi long kum kita ki kon kejong ublai yang ngi latin kon ka Bible ka ong cha ki sithi ki nong Ephesus kon nong banakong ka khot ka basan ka ba habang la thung lupa yang ngi cha ka jing ting kon da Jisu Christ shala dehi kat ba kum ka jing sngau bha kamon jong u namar kata ka daw Jisu Christ long human jongi bat ngi la ban khot ya ublei u ba kwa bade kwa jong Jisu Christ kum u kwa u jongi bat kidan chuchu shibon ki jimontoy da ka bai snok lang ha lai tli lang ha kamet ke jong Jisu Christ ngila ban tre nam ta ka kam ke jong Jisu Christ hoi yo la se ngimla ban le shibon nalade henry da ka bai tli lang ngila ban tre shibon bat ngila ban pendep shibon na ka banta jong Jisu Christ yo la se dan na pedeng jongi ngim da don shibon kita kitalan henry da ka bai tli lang ngila ban ya pendep ya kekam shibon ya kekam khamtam kekam ya ke bau Jesus Christ uladon ban ai hangi we pi we nama ta daw idang don shibon henry to perkat bat ke bang sam to ai bau blend kui ki bat yarap ban yarap ingi bangila ban kenmau ye kini ki jimentoy ha ki im jongi bat ye ke bangim pat le ngin le bat ye ke bangila klet ngin kenmau ya ke ba kade ka khubor ko bha yangi banyo yegini ki jiman toy bandon ha Jesus Christ uble unkur khuini wipiwe Kublai shibon sernya bor ya ka to kajing jubab spi hoi ngam art tin kamba sernya bor ong bangin ni don shibon ke jingmen toy lada ni long ka way how Chris kublai shibon sernya bor to mentai in let na sha ka jingli ka basau ka jingli ka ban kli ya Sir Livingston Carpan ka jingli ong ka ba kum ka no
ka jing along ka way ka ba Chris utmu na ka banta ka balang ha kini kisni ba loving sa mga jibablam yini ka jingli Kublai Shibun nam daga doga jengkeli kaba kum kanu kaba Chris utrang ya kabalang jong blai ha kaba dai ber jeng long kawai yo iya kene ha ka jeng ya lam bat kan uksa kaba labu do Jesu Christi ha Johannes kalanang ba khanyo pinsham ya ka jeng duai ke jong Jesu Christ na ka banda ka jeng ya tali jong kabalang ka jong ublai rengkan baru kupa kumba u Jesu ulong kawai batla uchong kupa haga kam chong ka ching shakri ke chong ba haga khat ka bakhat wai chong Yohanes kalanang bakhat nyo Jesu ong datrang ba Gabriel lane ka balang kin yo aya ka ching ya tali lane ka ching long kawai batla kupa lang ba ka bor ka chong man si makhoi baru pol tho shaki shakishiti nong kong shikinong korin kalanong kaba khadar khat kaba khatlai wong ba compare lang ilong ki ju lan ki creek yang i balo la khat ba la pen baptist da way chu umen si mu chong play bat kat bangi dang sha ya kane Ukraine ha kinong Ephesus kalanong basao khat basao do pakhan ri adu ban rio ya ka ching ya tali ha ka kam ka chong play te ka ching thrang ka chong Jesu ya ka balang ka chong play bangin yo diang ya ka ching pen baptist ka chong men si makhoi namal de tangkapor ka chong ka ba ai yangi ya ka ching ya tali bangin ya trailang ringkat baru pa ya ka kam ka bau Jesu la lam haswa ai kublai shibon ba loving itu ka jing jaba uspi hoi ba Jesu sha utrang ba ka balang ha kani kisni banyo diang ya umsim bakhoi namar dai ka ching rap ka jong umsim bakhoi ba Gabriel ha kani kisni pakila ban yang hakata ka ching wan arsen ka jong Jesus Christ te ladangim ngim yo diang yum sim kho ngim la ban yang hakata ka ching wan arsen ka jong Jesus Christ ko ble shibon ba la veng te ka ching jaba ka jong pe permentang in le na sa ching kli ka basan ka ching kli bong kumno ka ba kum ka ta ka ching et bat ka ching ya long ka we ka la ban long ka e ka nong rim jong ka pastor sa ba ban jaba lam ni ka ching kli kublai shibon ya kane ka wepat ka jing kali ka ba phila a hanga ha ka jing ade bat ka jing e kat kum ka gospel Yohanes like la nong record ka ba khan reu ka ong na ba ble le kat ta ka ta ya ka perthai kat ba la ai ti no yu khon ma la kha mar wei we ba ngai yu onom jot shu on rei yo ka jing em ka ba bom ju kut hang ne ngisng thu ba ka jing e ka jong playbook pa ba ka jing e ka jong playbook khon ki trai lang na ka ta ka lat jong ka jing penim ya khon ban reu nang ta hang ne ngi siam ru nang kong korin khat ar ka la nong record ba khat lai hang ne ka kren shai hang ne ka ong namar da we mun sim la pembaptis yangi baro ya ka ban long ka we ka met la ki jiu la ki gentle la ne la ki mrao la ne la ki lai lui kum ta ter hang ne la pembaptis yangi baro da umun sim makhoi ta kum ta ka ne ka jing pen ku bor ke jong blai ye ki sin ran hadin bagi la yalong ka wei ke jing mut ke jing perkhat kumta kilala ban le ka kam ka bakrao na ka banta ke jing penim ye ki breu jong ka ne ka perthai nang ta sa ka wei pat ka jing long ten rai jong ka ne ka jing thmu ke jong blai kalong ba ka chi thi wap za pol cha ki Ephesus kinong Ephesus saw la nong record ba khat ar hadu khan reu hang to la rangi pule ngin shem ya ki mat long ba
tat onda ngin poi sha ka jing long ka we nang ta nginum long shu kum ki khna ha ka jing sngaw thu wat ki jing shempang ya ka tin ka jong ble henry da ka ba le hok ya ka jing e ya Chris Jisu ka jing theo ko ba biang jong ka wei po ka wei ka banta pan san ya ka met ka ban te ya la de ha ka jing e kini ki dei ki rukom la ne ka jing long tan rai jong ka ta ka jing e bat ka jing ye tali ha Chris Jisu is ka thu da ka bor breu jong ni ka long ka ba e bangin la ban long sitali ha Jisu Chris namar soitan uyale kat la kat yai ban pan sang thu bakala ya ka jing im ka jong ni la ne ya ka jing nget ka jong ni ha ka jing ye dei bat ka jing sno ka jong ni ha ka met ka jong Jisu Chris ni long kitanat Jisu Chris ulong uding so pai namar kata kenang mengila ban long ki Kristan ki badan ke jing itali bat u Jisu Chris ni dei ban yo ya ke ne ke benta ha ke jing dei bat ke jing e ke bom don ke jing asap kam don ke jing pisni pi hoin ke jing e kam ju le siliang yano bat ke jing e kam ju tharai sne yano Jisu Chris kwa yingi ban yo ya ke ne ke jing e ke basisya ke ba ka tin ke jong blai ke hikai yingi mar ta abu blem kur khu ni rap yingi ngila sisya ban yo ya ke ne ke jing e jong ke jing tali how Jesus Christ God bless you both God bless you bon pastor ya ka tu ka jing jabab ka ba phi la wan ra te mentang len na sa jingli ka ba nrio jingli bong ki ai ki ba kentup hagata ka jing yelong ka we hatu ka dawa ya ka jinglong selensar ne ka ailat ya ka jinglong babon jai so ba menjubab lem gane sir nyobor ko blai shibon ya ka ne kicing kali ka Bible ka panye srim ya ka met ke jong ubreu bat ka balang ke jong ublai ha kicing trai kam jong ka balang ke jong ublai kumba ka met ke jong ubreu ka dan shibon ki dekat ke batrai ya la ki jong ki kam bat kumta ka balang ublai ka dan shibon ki nong trai ke batrai ya la ki jong ki kam henry ki dan ya ka ju ka jing thmu ka ju ka kol ke jong ki ya ka bala pechisha ha ka kten ke jong ublai tong nyepe ya ki kato ka ne kita ki jing trai ki ba ka Bible kala bu hang ne na ka sithi ki nong Ephesus kal nong basau ka khat ba khat we du khan lai ba la thum ye ki we ban long ki apostol ki nong ye thulu pa ki nong ye thu khana ki nong hikai ya ka ban penjana ye ki ru khoi ka jing trai ki jing security blai ya ka ban te ye ka met ukres talan nang ye poi baro sha kata ki jing long ka we jong ki jing ngai bat jong ke jing tip ya ukhon ublai hadu ke jing long rang ba bha kine kinong hikai ki apostol kinong yathu khana kinong sharai kinong hikai ke kam bi jong ki kidan ya ke ju ka jing thmu bat kata ka long bangila ban sngaw thu lut shaphang ukhon jong ublai bat ke jing long rang ba bha hadu ke jing thau ke jing yang ke jing dap ukres kumta hakane ke jing trai ublay ukhot ya baro na baro ki jai ben reu ukhot lada ki trai kum kina hikai lada ki trai kum kina thu khana lada ki trai kum kina sharai na kino ki jai ben reu ki ba ya pair hai ki jai ben reu ki ba ya pair ha ka bam gadi ki ba ya pair ha ka rukom riam ngala seban ong bat ha ka rukom long try ri gejangki henry kidan ya ka ju kejing thmu ublay khot iki ya ka ju kejing thmu bat kata kalong ban kring ya ki mensen bat kata kalong ban yelap ya ka gospel ban penitu ya ublay ubasisha bangila ban sanga thu siapang ublay bat udon ukhon jongu uji supres
But nama tagadau ublay ukot akan ke pore piru ya nga bas ngap but ni ai sha ublay ya ke bang ngila kuma ke bible ke thu yangi ba ublay ru ukot yangi wanam ong ba ublay sim la khot yangi wanam ong ba lada ngimlong kita kino hikai ublay sim khot langi lada ngimlong kita kino ngila ublay khot yangi lada lada ngimlong kita kino sharai ublay khot yangi henlay ublay ukot yangi kumno ngila wan pensisya yang kata ngila wan pensisya na ke gospel Matthias kalau nang basan ya ke bau Jesus Christ la kren mangilong kita milong ke jingshai shaki way mangilong ke melu na kita kena ke pertai mang ta dau tetip au bleu khot ya phiru bat mangidon ke ju ke jingtmu don na pdeng jongi ke balak ban lek shibon don na pdeng jongi ke balak ban lek khendia nui ngidon ya ke ju ke jingtmu na kamta jong bleu jongi bleu ku kui phe nge skam singa thu ya kena ke banta Hublay Shibon Sir New Boy to kaching jabab kajong pi ngangait ba kalashai hangi we puwe but ngin late na sa kaching kli ka ba nyo kaching kli ka bang kumno kaching long ka we ka tray kam kaching kli ka ba kwa wen kli I ba loving son kumno ka jing long ka we ka tray kam so ba wen jabab lam Kublai Shibun nam daga doga jing kali kumno ka jing ya long ka we ka tray kam ka jing ya long ka we kamut ba baro na ki khat balang lane ki bai tray ka kam ki dan ya ka chu ka jing prakhat ki dan ya ka chu ka sap ka ba blai uai upor uang sha nangkong sha ki nong koren kla nong ba khat a na ka khat ka ba khat a uang ba kumba ka we ka met bat ki dan shi on ki khat bat kum taru mangi kamet kade ka ching yalam ka chong chisu long kamet bat mangi baro ngi long kita ki dekhat henry kini ki dekhat ki dan laki chong ki rukom trai kam ki chong ki bat ki dan ya ki benta ba kin le ha kamet wat laki long ki baret lane laki long ki ba he bat ka kam ka ba ki trai ka dan ya ka ching tray kam kaba don kam na ka benda ka ching ya be chong ka med hi baro ka wai ban upor utho shaki nong efesus kal nong ba saud khat wai ba blai khat yangi bangan long kum ki pastor kum ki nong hikai kum ki nong elap kum ki nong itholapa bat kum ki nong yoi pa kini ki de ki talent lane ki sap ki ba blai uai ya ki khun ki chong u ki bai train nam da ka kam ka chong u play kamut ba kine ki kham he kham red kham po ba kham kong san iwe ban ye iwe ki don la ki chong ki benta ba ken tray te ka jing tray ha ka jing long ka we mi don ha ki sap ki ba la ka jong pen ban ye tray na ka benta ka kam ka chong u play kum ba la khat yengi nang ba yakane ka gospel and poi sha ki chat brio haki babon ki rukom Hublay about loving it ka jing jabab speak ngait ba ngilas ngutho ye ka to ka jing kli kumno ka jing long ka we ka tray kam ba iba loving la pen shai yangi ba mantang in le na sa ka jing kli ka ba pra ka ba kli pastor ke la more ka jing kli ka bang hadu ka no ka jing long ka we ha ka balang ka long ka ba don kam hadu ka no ka jing long ka we ka balang ka long ka ba don kam sa ba wan jabab lam ngeli jing kli pastor Kublai Shibun se kena ka wepat ke jingkeli ke ba phila ai hanga ha ke jinge dei bat ka jinge teli apok ka balang kalong shisha ka badon kam ha du kata kata namar klem ke jinge teli ka mission jong ka balang kan fail ka balang kanum la bansan la neroy klem ke jinge teli namar kata ka jinge teli kan penlong ye ka balang ban treasure hem pada keju ke por ke jingmi ka long ba ka balang ka kiu ka roy na ka por she ka por gospel you honest khat nhiều life ka khat ka jingi tali
kaya thu ia ke hima ka jong boleh nang ta sam sis pa lai lai ke khat brengkong ka ong hakmi ka babaha bat ke ba internet kat no ba ki para ki ya shong lang ha ka ba yaso kawe kum ta ka ne ke chingi tali kan wan ra ke burom ka ba krau ya ka balang han re ke jing ya pai ka wan ra ya ke jing ja burom ya ka balang bat ke jing mi nang ta ka long ka jing hiar ha ka ba ka balang kan keu sejrong ha ke jing syukri bat ki kam jong ka han re kadang hiar asut shishu bat ka jing kwa ka jong blai ya ka balang ban ba ka balang kan don ka jing itali ka dei ka bagi khot ka pharang ka teamwork lan ka jing tre lang ha pedeng para bangai ha pedeng ki khot balang ka dei ka mesim jong ka jing ka jing lan la de ban ya ko ngu bat ban ya pen ke ya ban don ya ka chu ka thang jong ka balang kane kan ya rap bat kan ai bor ka jing itali kalong bedan kam hadu kata bandon ha ka balang ka basa ka jong bulai kane bulai kwa yagir khat balang bakin ya long ka we ha ka jing mut ka jing perkhat bat ha ka jing trei nagam ta ka kam shakri bat nagam ta ka kam yalap ya ka gospel chapang Jesus Christ bat nagam ta ka kam jong ka jing penim yaki marjan marpa yaki bah yenga sem kum ta ter ta bu blen kur khu ni rap yaki bangila shisha ban yalong shitli ho Jesus Christ ha ka balang ko bless you both hoi nga Martin kumba ong pastor maka jinglong ka we ha ka balang ka long ka badan kam ha hadu kata kenang mapin klan ya ka balang ru te min le na sa jingli ka bakhanda ka jingli kon klia is nyobor jingli bong ka ka tan rai jong ka jing ya long ka we but kumno ngila ban yo ya ka so nyobor so jibab lam ni jingli Kublai shibon ya kena kecing keli. Ka Bible ka kedau ba ka tenrai jong kecing keli kalong. Ka benengkong ka bang ko banyak samat pi. Ka ba ong kum ne. Ka ba ong kum ne ka jingri pen im uble. Ka ka benengkong ka Bible ka kedau jong ka tenrai jong kecing keli ka benengkong kalong ka jingri pen im uble. Kita ngelak mansyam na gospel u Yohanes khatnyo khatwe. Nanta ka baar kaburom jong ukpa kaba ai hangi ya kataru ngila wan syam na gospel Yohanes kadekot bakhat galong bakhatnya kadekot kaba arpoa nata kamat kabalai kajingdon jong ukres hangi kajingdon jong ukres hangi ya kataru ngila wan syam na gospel Yohanes kalong bakhatnya kadekot kaba arpulai but hato ngila da ban yo ya kane kecubab kalong haoi but ngakwa wan pencai pi hakan gapot yo se don up deng jongi ki ba start ki bala ban manage ha kano ka kapor ha kano ka benta ni start ha jinglong breu ki jongi balada ni le ha jinglong breu ki jongi ngimla ban yo ya kane kenmau ya kane ka we but kumno ka Bible ka pencai ni ba ka jingla ba jongi ban yo ya kane kalong tang ladang ngilong kita kibateli ha ukris tang ladang ngilong kita kibateli ha ukris dei tang kane kabang ngila ban yo ya kane uble ingkur khuingi uble khudai shibon sa nyobor ya ka chingbatai ka changpi bat manta ngi le na sa sha chingkli ka bashho ka chingkli ka bankli ya sir loving son ka pran ka chingkli bong ka ka banta ba ki khot balang ki don ban shim ka banta ba ki khot balang ki don ban shim samam jibab le ngi ka chingkli Kublai shibon nam thak to ka jing keli ka ching la chongki de khat balang kane ut khat chongkani ka med ha ka ching ya tre na ka banda ka we ki jing mot akwa ban ya samat phi santali ke ka baneng kong kum u ne ka de khat chong ka balang ka chong play la ne ka met ka chong chris
ngila bandan ya kajing yatali hayang asam bat kajing ya day shi jing mud bat kita ke ba ngi ajan ya namar ba habang ya dan ya kata kajing mud ke ba ajan bat ki ba yang ba sam bat ki ba ngi ya iya ya ngi dan ru ya kajing ya day ka ba sangau tanat bat ki we ru kunjo bat ka ba ar ka jing mud lane kajing persang lane kajing terang ban kot ya kajing ya teli kum ki dekat balang idon ya kene ka jing tray bangin ya kot lang syakata kajing ya long kawe habang idon ya kene kapen long yang bangin ya tray lang na ka banta kawe ka thong ha kajing im kajing wat lang idon ha ki sap ba pher ki jing ai ki ba ubleu la ai ngi hala ki jong ki banta pen ban ya tray tang na ka banta kawe kajing mut kata kalong na ka banda ka kam ka jong blai mat ka basau ngi dei bandan ya ka jingmut ka bayar ka jingmut ka ba om bangin perkhat tang ya ka chaka ka bangi dan henre haktin parang ya angka global perspective kamut ka jingmut ba kumnu ki weru ki perkhat lang ba ka tien ka jong blai bat ka ba khadyo kum ki bangai ngi dei banile kat bala ban dan ya ka jinglong ka ba bha om ya ka jinglong ka ba ngin ya khlat ngin ya pen khlat iwe kini ki de ki santli ki mat ki ba kum ki bangai ni la ban dan namar ba por kren shat ki thi na kong chi na koren nom khat ar khat ba ngin long ka we ko chris long ka we shibon ba loving ya ka ka jing juba ba chompi ba pia sam bani lor ka banta ba ki khot balang ki dei ban shimata kombo chi suru ong ba baro nangi ngi dei ban sam yak tin ka jong o ko dei shibon sai sen bat mantangin let na sa chingkli ka ba khatway ka chingkli ka ban kli ya i pasal ke lamore ka chingkli ka ong kumno ngi la ban it kumba o Chris u it kumno ngila ban it kumba o Chris u it Blesibon ya kene ke jengkeli ka ba phela ai hanga ka chuba jonga ka long na ka gospel yones khat ar ka lanong ka khot ka balai fo ar jisu ong ngate anda lakan tiu yanga na ka khandel ngan penwan ya ki bru baro halade kene ka pen ibo jisu it lut ya ki bru jong kene ka pathe baro compare na ki jaj bru ayu ki wan nang ta ke stiu apostol Paul segi Filipi argel nong khot ba ar pat ka balai ka ong to phin yalong ka ju ku ching mot ki ba Simon sem hang neng yi bat ngis ngel thu ba ka ching e ke jong Jesus Christ ka long hadu ku ching yap hakal bari kumta ngi de ban perkhat ia kene ka banta ngim de ben kensting ia kene ka banta jong ka ching e ke jong jisu na ka banta jong ki bru jong kene ka perthei baro kat bau dang don slane perthei kene ka pen i chana ba ulek sia ki ba ha ke imlang sa lang ki bru ki la khen ba ki de ki nong pop ki bru ki ba rem henry jisu wan sia kene ka perthei na ka banta ki ba pop bat uya bam bat ki uya thu khana chapang ke hima ke jong ble kupta jisu udap ta ke jingkemen habu la ban ba u yo kalat ban le ya kalat jong ke jing penim na ka banta unong pop henry ni sngew si ban ya sngew pan ba ki nong yalam niam ki pharisi ki sadusi ki ben ki keno ayu ba u ya jan bat ki nong pop nang ta u ya selok bat ki o kane u jisu yo i ya donot ka jong ki ba ki long ki ba asap kamar ha kini ki sngi ki be menta i dei ban don ya kane ki jing e ka batlem ka jong jisu Christ
ha ke jing ye tre kam jengi ha ke jing em ke jengi ba man ke sengi ngi wei pi wei ngi de ban khat sani ba ha ke jing ye dei bat kor kwam tre kam ke jengi ha ke jing ye dei bat ke jing kendu bat ngi bat ki breu ha ke jing ye dei bat ke jing pet ke jengi ya ki breu ki ba kum ki no tamal kata jisu ka thong ke jong u ke dei pun wan ban pen im ya ki ba pop bat ki ba ram ki ba dan ha ke nek pot thai namar wong nong pen khia u ba koi don kam yu nong pen khia namar kata ngi sang thu i kene ngi baro ha ke jing im ka ba kenja men sim ke jong ni dei ban duai bo blame kur khu yi ngi un ya rap yi ngi pengin yo sisha ya ke ne ke jing ke ba ngor ke jong nong penem jong Jesus Christ nang ngila ngiru ngila ban ya long ki sakhi ki naga banta ke kerteng ke jong nong penem jong Jesus Christ ta bo blame ni rap yingi ha pedeng ki jing telot ha pedeng ki jing duna ki babon ki jongi ngila ban long pat ki nong kring ya ki men sem sia ke ding phna ke jong Jesus Christ blame kor khu ngi ko bless you Shibon pastor ya katuka jingjebat ke jongki ngimla ban ko ba Chris lada u Jisu ane Chris don hangi te ka ba kongsan hiyangi ban ko ba Chris kalong ba ngin don shwa ya u Chris hagajing im ke jongi ko manasi te ngin sala apat ban ko ba Chris ko de shibon ya katuka jingjebat usmi ban mantangi late no sa jingkli ka ba khat ap ka jingkli ka ong u Jisu ong kumno shapang ka jinglong ka we ka jingtli soma jawab lam ngane ser nyo bor ku blai shibun ya kene ke jingkli ba ngadan ya ki khat wei tli kimat panya samat phi snga ba tho eki nganam ya thu ya phi ya ki record bible henry phila ban siam yang ini ki record bible naga gospel u yohanes kal nang ba khat nyau ya baro ha kene ki khat wei tli kimat kamat ke banen kong ya ke ba Jisu ukran chapang kata ke jinga tli kalong baki breu kin pdiang ya ke jing im bom jukut bat bakin itu ya ublay bat ublay ba sya bal Jisu Christ ke banen kong ke baar baki breu kinya tli ha ke jing shisha bat ban suma ya ke tin ublay kata dai ke baar ke balai ban long kita kinong bot ukres kata ke dai ke jing tli ke ba Jisu ong kabasau kaba sumar ya ki na ubaman kaba sumar ya ki na ubaman kata kadai kajing ya telene ban miesno ktin lang ban ubaman kata kadai kajing tele kaba Jisu ukran nangta kabasan hakaba ki Kristan kinlong kita ki breu hakaba ukris on pendon burong nangta kamat keban breu udai ublay uba sumar yaki ha ukres ki badan ha gijing tali kamut udai ublay uba sumar yaki ha u Jisu Christ nangta kamat kebahinyo kajing tali kaba priang ya kata kajing keman jong ukres i priang ya kata kajing keman jong ukres nangta kamat kaba pra ha kaba ngim la ban len ya kajing shisha bayangi lapan kentang da kajing shisha bat kata kajing shisha kalong ka kten kajong ublay kane kadai kajing atali ka ba Jisu ong bayangi an pengkentang ya kita ba tali de pengkentang da kajing shisha bat kata kajing shisha kadai ka kten kajong ublay om da kajing ong jong no i department jongi la nei kino hanre da ka kten kajong ublay kamat kaba kendai kaba kwa banyak sama pikong hakaba ni de ban long kibala dap da mensem bakoid nangta kane kamat kaba shipo kaba ong kajing tali kaba bianglot kalong kajing ya ublay kajing na ublay kajing ya ublay bat kajing jong ublay ban pen shaki way ngai skama phis ngau thu bahaya kane bat ngabu lang ikene atli kimat kajing tali ke ba bianglot kalong kajing ya ublay
kajing e na ublay kajing e ya ublay but kajing e jong ublay ban pen e sha ki we ngai skam ma phis ngau thu ya kana ka ma ha ka ba Jesus Christ ong Ukraine chapang kana kajing ya kajing teli na kajing ya teli kublay shibon Bon senior boy to kimat kiba pilawan ra halor kejongi we nganget ba nilai shim ba nilai tho ye to kimat kiba pilai sam ban manta ngini lai na sa shigjing kli kiba khalai jingkli kiba kli pastor ke lamore jingkli wang hadu kano klein kejing long kawai hadu kano klein kejing long kawai sama pun problem Kublai sibon saya kena ke waipat ke jengkeli. Ke malam ke jengkeli ke bekhadu nak kenta jenga. Ke cuba jenga hagi jenga debat kene ke jengi teli. Kat kum ke jeng sang thu jenga ba ke jengi teli. Kamla ban wan hi. Syangi. Nang ban bangin yo ya ke jengi teli. Dan kam ya ke bor jong ke jeng sang thu jingmut. Ni dan kam ya cái chừng bật khát chừng ai ya cái chừng yêu chừng ai ha cái chừng ở đây ya trong cái chừng trốn cam trong cái chừng tali na du cam yên cam sam na du cái cam office na du cái cam school but cái cam yên mana nang ta ha ka sensyar kadar kene cái chừng tali kalau dan cam ha du kata namar Klem ke jing Italy ke kam kanum yaj syakmat. Kan don ke jing thot haki bon benta. Jong ke jing trai kam. Kum ta ha ke jing idai bat kene ke benta jong ke jing ikren jongi ha kene kamat kalom ba ublei kwa yangi ngin long sitali. Uji sukres kat bodong don hasela jong ne perthai ngila ban syam na ke gospel cái dòng Yohanes khát nhiều cái là nóng khát nhiều cái khát Giêsu ông tốt bên cái tăng như kỳ đã cái chính sĩ but Yohanes khát nhiều cái là nóng cái khát cái bà arphoi cái ông lâm nè ngam kerpat tăng na cái benda kini Henry na cái benda kitaru ki bangai hanga đã cái tên jong ki babaro kini long sitali kum mame kopa hanga ngaru hame bakiru kinyalang sitali kene gede kajing duai bat kajing kwa bat kajing terang kajong Jesus Christ naka benta kinong bot kijong udah duai ya ublei bukpa jong buang om tang naka benta kinehi tagatang ina naka benta kisenran naka tigisngi Nrei ukur paru babaro kibangai hanga uang daga ketien jongki uduai buang bakum ngaru kumanga mame ko pa hanga ngaru hame bakiu kinyalong sitali hame namar kata ngis ngautu hagi sngi ki apostol mahaden bo Jesus Christ Ulatiw siya pene. Kini gisenran lembat cis pa arpemut kinong bot kijong Jesus Christ. Hadin bagi sengau thu bat kile pendu ya kata kijing long ke jing embarim kijong ki kumta kile don hakawe kamera kile long siteli kaju kijing mut kaju kijing perkat kaju ke thong ban long kinong pla kijong Jesus Christ. Hang ning sang thu bat hading nang ta Gisu la pha yu mun sim jong ki jing kolar mun sim ma khoi pan pan ko bor ya ki pat kum ki jing mi ha kata ki jing ya long sitali jong ki ba ha ko wai gesngi ha ki jing ya lap ki jong ki sunran lai hajar ngot ki mun sim ki bakodor kil IT ala de sa Gisu Christ namar kata ha ki ni ki sngi ki bangi e menta Habo syaitan yo ya ke jing teli ha yang asam ha ka balang ha ke emlang salang sinong ha thau bat ha ka sinchar kadar ha po ka state
dan hapok kari hapok kiri jong ke pertai ngi i ba mata ki dap setang ki jim bom ya don shu ke jing ya pai ya pra don shu kata ke jing itali amar kata hakini ki sngi yo e mata ni don kam ya ke jing psai bor ke jong mun sim ko bangila ban yo ya ke jing e ke wajana ke jong Jesus Christ bangila ban ya long chitali kumbu Jesus Christ mod kupa jong ubab neng ki ya long chitali hak jing trekam ya kam jong ke jing penin amar kata u Jisu u terang ban kuwa her bangi we bingin shim ya kine kijing hikai ke boleh chadin jongi naga banta ke jing keu ke jing roy jong ke balang ke jong bat ha ke jing chakri ya ke kam ya ke ying ke sem bat ha ki kam ki jam ke jongi iwe ai bu blen ko khu dia rap yang ke bar ble ke jong nang bangi la shisha ban ya long chitali naga banta ke gospel ke jong unong penim jongi Jesus Christ naga banta ke purong jong ble amen khu ble shibo Kublai shibun pastor ye kata ka jing jebab choki hoi ko bagi juong ka jing long ka wei ka long ka bor bat ngai ba ka long ka ba klan chisha lada ni ye long ka wei ha ka balang ni matang ni len na shik jing kli ka ba khat sa ka jing kli ka ba kli ya i Sir Lovingson ka pra ka jing kli bong kumne ha ba kata ka jing long ka wei ka jing tli kan urlong kumba ukris ula duai ke ki ban long ka jing mi jongka ba Lovingson sama wanjiba la mi ni ka jing kli kublai shibon nam da ka jing kali yo i ba ka jing duai ka jong Jisu shalau kpa na ka banda ka jing Italy jong ka balang ka jong blai bat kita kinong bur ki jong Jesus Christ ni yo i ba hadien bau Jisu la kiu no shapneng ki sanran ki jong Jisu bat kita kinong bur ki jong ki ya duai bat men sim khoi utrai ha ka donor ki jong ki ha ki kam ki apostle ka nong ka ba ar ka khar ka ban kong bat ka ba ar ka Bible ke tu ba ha ba ka por ba ka ya ka la poi ki la ya wan lum lang da ka wei ki jing mat da ka wei ki jing par khat ba da ka wei ki jing trang ban bu ya ki jing pier shedin dai ban ya tali ban ya duai ban yi bu man si ma khoi jong play one ban thia hadin ba hadin ship house ngi ta ka ne ki jing ya tali ka chia lang ba ka jing tray ka jong man si ma khoi bat ka jing duai ka ba Jisu lut por pa lok pa badu kular ba on dan kat bat kita baro akiba kloi ban duai nak banda ka jing tray ka jong man si ma khoi bon the wat hangi man taru kublai shibun ba loving ye ka jing jebab ka ba pila ai hangi we buwe but manta ni don sa ka we ka jing kli hanik po ba ka ni ka jing kli ka ban kli ya i Sir Nyobor lapasam jing kli wang ka ai ba ka ne ka jing long ka we kan pen mi hapo ka balang sama ban jebab lam ni ka jing kli kublai shibun ya kena ke jing kli bat ban jubab ya kena ke jing kli ngakwa ban pen pai ke jing mu berkat ke jangi sha ka balang ke badan hakikam ke apostol atau pila juple ke kam ke apostol pinye i hang to ya ka balang ke jong uble ka balang ka ba dangkoit ka balang ka ba shisha ka balang ka ba ya lap ya ka kubor ka balang ka badan kaju ke jing temu kumangi ya kren mene kaju ke gol ka balang ka badan ya umen simakoit ka balang ka ba ya lap bat ka ba kring men sim shibon ba daki hajar ka Bible ka ong daki lai hajar daki san hajar ka Bible ka itu yang ini but kane ken kade ke jingmi na kane ke jing teli but hai kene kisngi ba menta ladangi kwa ban penmi e shibon kumba hakene ki por menchua ngide ban long kum ha ke jing teli ki jongi kum ha kabalang hakikam ki apostol kabalang ka baye teli
kabalang kabade ya ki katok ane ki bri ki jong ki kanang banwan ra ke jing suk ban ra ke jing pendap penbiang ha kabalang barok kawai nama kata kadau ngila ban le shibon ladangi yeteli wala dangi tray ya kajong ka kam henry ngidon kaju kajing temu kiju kinwan ra kajing kring ya kimensem kajing pendap penbiang wat ublay unay ku shushu yang ikat bangi emha kene gisngi ke bakhadu ba ni persang ban le ke ke ba henry kan mau ko we ya ka ba uji spres ula pensyai hangi daladehi ba ya kene ngila pansyam naga gospel yo anesi kalau nong ka bakhatsan kadukhat ka basan dong ni pe ya kene ka badan kam ba hadu kata bat ke ka ba kine ki bat ke ka ba kene ka balang kala banle kalong ba kadon ya une ya ka ba ngila pansyam na ne kadukhat ka basan ka baong manga ngalong u ding sok wine mapi kitnat utau bayene hanga bat manga ha u utau seiso shibon nama klem manga pemla le ru ini basing auto ya kane klemu Jesus Christ wat ikam ibarit tam na kibarit ngimla ban le ru nama kata kadang kumno kine kibreu kibadan kiba hakikam ki apostol kabalang kala ban le shibon na kabata jong Jesus Christ namar bakadonnya Jesus Christ kadonnya mensimakhoi kumjuru ngi hakine kisngi ki menta ngidan kam ya mensimakhoi ngidan kam namar klem mensimakhoi ngimla ban le ru ban pinchai bo le ngi ban Jesus la ong klem mo ngimla ban le ru ai wo blen kui ngi kat bang ngidan im hakine kisngi bakhado ngin tip ya kena kijing dan kam kijing ya Jesus Christ hai wat hai bentai ibarat tam blame kui ini aku beli shibon sir nyobor ya tu ka jing chupa ku chompi but menta ka program ka chungi kalakut but ngakwa banai ku beli ya pi baro iwai ki basngap ya kene ka jing kren ka chungi but tadapi don kena ka jingkli tetapi don kena ka bam kepat ka bam pim sangtu pilaban kli ngin lani pilaban komendru kenapa ngin sangtu bat ngin pensyai ya pi ban ko abanai ko blairu ikini kinong shimanta kiba pila pelai ki por ke chong pi nganget hapadeng ke chong jingbun kam halor ki kam hakikam ke chong pi ndai pi pila pelai kendiat bat ni banyak sam ya keting jong blay na kor khuya pi baro i wai pi wai but ngin pengkut noi ne program chungi da ke ching duai tungin duai sai sin au blay kanong idap da ching kemen ke ba medon meladon kan lam ngi hakane kenta ke bangi le sam ni program but ai ba kan program ken long ching mentoy namata kibabon berkenang berkecing im kejong kin kamjan shame berkila ban yo diang yo mensim khoi kenang ba lada ka jingat pelung kan wan kecing im kejong ki berkila ban yang scam tat ada kecing wan asing kejong me snow try kecing wa chino pop ngu idam kerteng kejong chis kan amen